Blei phi baro si sin biang kat no ko pendap I kemen sem jonga de jingkmen ban yo I phi ki paralok pisio tenat ban sngap ikten jong Blei ne ko wei ka porch ko pan habang I pet I comments jong phi ka pendap I kemen sem jong de jingkmen bangin yo I ba phi sngap ba phi yo diang ye ka jingkerku ban wat mut ba haba phi comments bangim ju simpor ban jubab ipi hoi le singim ju simpor ban jubab ipi every single comments Henry away banga pintkana ipi khamtam gitu ba ongi pastor le ne yeki we question bahaban kan mau ngi jingdwai ngi shai kan mau ipi jingdwai jingi fo kanuksa don gi we na pedeng jong pi comments komba pio I hang ni balabu piong kan mau ngi ha jingdwai jing pin mar me idon ICU ngam tip ka e kerteng jong pi na e gi snong jong pi Henry ngi kan mau ipi ke jingdwai ke jongi bat la da pisngap I kene khubor ke ne kapor ngap diang seu bha biang ye pi tel dan pedeng jong pi ke beron hayeng asam lynti sen keng ne ki yeng jong pi kat bar ki yeng asam pisngap I kene khubor ha ke kerteng U Khrist u balong nong penim banong seu spa jong pi bat jonga ngap diang seu bha pi sesen biang te shwa bangin ya chi khubor tongin lechwa hau shau Blei lynba ke jingdwai tongin duai a Blei pa jingi bahabneng kat no pendap I kemen sem jongi de jingkmen na mar ba U Blei mila don kat lembat ngi ne ko wei ka porch ko pan ngi ai ngo ye U Blei ba mila ai ngi ke kalat si sen biam ban ye sami khubor ke jong me ba na try pidon kam ye ngau shakri berit jong me wadang long breu betlot bidna ge babon ki liang gerkom Henry nga dua U Blei men pendan kami nga nam ta ka buram jong me kerkhuye baro ki khon jong me basngap halagi jong yeng ki sem jong pi la bande laptop la bande ka phone jong ki la bande ka smart TV nga dua U Blei men kerkhui ki lengba ka ne khubor ka jong me ha ka ne ka por ma patrai ki pop jingi bas nyo ne jingdwa jingi namar ngongi pan ha kerteng jong me Jesus Christ amen ngamar tetin haba pipet ye kene ke mat pedeng don pedeng jong pipis ngap ini kuportang na gadaw pio I ye ka thomnil kabong balei ba ka Jingleit Iasenglang kalong ka Donkam balei ba ka Jingleit Iasenglang kalong ka Donkam kanung na pi ba sya kan mau bo David ongum no David kran hakisam kalong ba shispa ar de khat ben kong ongum no ong ngalakmen habaki ong yenga yang in let sika yeng jong try kanung na pedeng jong pi ba kamen shisha haba I me jong pi ong ya khon ngin let sika jingaseng hato pi kamen nga kan mau por ngadang rit bani tho hok ye pi nga let jingaseng om na gadaw ba nga kamen nga let jingaseng na mari me ong le pim let jingaseng nga nom ai jasngi nga ting yo do ja nga let jingaseng dan kapor ba I me papa ki pin boringa namar ngadang de knarit ki pin boringa ba nga let jingaseng dan pat girang ba le si balei bangin le jingseng ko wei ne kedaw le si piong bangin di kadai kamram jong kristan bangin dei ban le si don pelen jong piong ba kisamla khamtam nga kemau don wei perlok jong ong ba hey kan pat wan kisamla jong ngam suk ban song po yeng maniru tat on da ka wan suk ban song balei teng teng don pelen ki perlok ki le jingseng ne ko wei ki shnong ko wei ki shnong ne ko wei ki jaka ki aten ni ko wei ki meetings balei tang bani ko do perlok ber kendo samla don pa kum taro dan pedeng joki le jingseng ong gede kerkom kin de ban le ka custom ma ba de ban le sin stayo dan pedeng jong kiru ban le jingseng ana le dan ngim le yo le si on la yap yo lom jing tep dan padan perkhat kum kita Henry balei bangi le jingseng la pikili nga ta jingkili balei pat pi le jingseng nga don katto kan niki mat don shibon telikiman bangi la ban yesam ringim don ni gopor ngan simtang driu telikimat nang tangi bunkut le sil longgomon jong Blei hakwei per kapor ngila ban peteng ikwe par kimat kamat ka benengkong namar baka kren ke ktin U Blei marketing jong Blei ka I'm save yengi bangi de ban be sika Iasenglang tongin ye pai ye jingmut jongi bangin puli lang ye kene ke khot bala bo kmat jong pi ka city Paul skinong Hebrew kalong ba shipo de kot ba arpulai ba arpsan ko gubni tongin ye bat scam ye kata ka jingpla ka jingkerben jongi ba kanom kishu ba tongin ye perkhat ban ye penki paralok ye ka jingiaid bari ka jingle bha klem de e no ye ka Iasenglang jong hi le vi pet ye ne ka jing tho jong Paul ong i de ban bat scam ye ta ka jing pla kum nong in bat scam ding kong long in ye punki ye ka parlok bangin dia don ye ka ta ka jing e bar ka ba ar kong bangin le bha Henry bersyut na ka de khot ba ar person ong klem de e no ye ka Iasenglang kamu kiten jong Blei nengkong ka ai min sem yengi bangi de ban le si ka Iaseng nim de ban e no ye ka Iasenglang kamat ka ba ar ban kentu le ne ban ai min sem paralok
Ladang ipet ke generation jong imta. Kapateng bang imta la balong shenong kendong, la balong hasor, la balong gedo jakaba pidon. Bon sen ngimdon porsyu bani aimen sim yaki marjan marpa ki perlok perjor balei na mar bengi bon kam. Ngim syu thok por kayat. Kedong step shedja ya bagi kon crab lit school nanta one school tuition kumta minit tang bandon worship ting ngimdon por. Ban aimen sim le yaki way ngimdon por. Nagtagadaw ko si Tiu Paul si kini kong Tesaloni nang basan khot bakat way kong no na bakum ta to pin ya pentingin perlok but to pin yai te perlok kumba pi lero. Hadang asyut na daktin pareng kong ni encourage one another and build up each other. Encourage I'm sim iwe. Kumno pila ban I'm sim don ki perlok na se kisyo jam ni pi on pi let si jingiseng kila ban pila ban I'm sim ki kili pi ani ki kon jonga le kumta ki kon jonga ilok jonga le kumta mta but pi I'm sim iwe. But don pideng jong pila se pim la ban ya ban pau ye ba pidor men sim Henry Kaba Pios nyo pat ka sabas school lene ha ka jingeseng ye thok khana ba kum ta piyom sim longka kentu ka I'm sim ye pikan na ka daw kamat ka ar balei bi don kam ban batch ka jingeseng lang na mar ba pin ye kentu iwe ban I'm sim ban encouragement iwe ya iwe pan kamat ka balai siang baham map siapa yang pois ke mat ke balai sekarang kita khot ngakwa pule na jing thok jong pol hi sati hebrew gal nong ba shipo de khot ba arpsan hebrew shipo arpsan kong kumno klem de no i jing seng lang jongi hi kumbala long ker kom ki we henry da ye kentu perlok hi bar kham tam kat ba pidang yo i tak kisngi kinang jan hang ni de ke jok de khot bagi keren mene henry nyai pteng kong ba balai bi don kam ban batch ke jing seng ka ban kong ka long bang gade ker kom bagi de ban let ka ba ar pat kentu ye ki perlok bat balai kham tam kong kat ba kata kasngi kadang jan ke ita kasngi ke jingwan ke jong u ken ngin sekren ha ki mat ka ba khaddo i ke benta ba balai na marang la ngi pet ka juk bamta ngi pet la da don ka football hang ni shlong polo kadap smam la de men medro la don kino ki festival Cherry Blossom Festival ladai kino ladai ki jaka bangi lake kwah fishing competition ki jaka kitap tang bagai yeng mane kathli na tagadaw kten ke jong blei hang ni kong ye kentu ye ki perlok bakin ye bash ke yeng mane bakumta na markas ngiro la pipet ye ki dak kishin badang dia kinang dia dang dia shushu kitak ki besniu dak beb shu kten ke jong blei na tagadaw ngidai ban be si ke jingiseng knang bu soitan unom yo yengi kamat ka balai ban bot ye kenuksa u Jisu ban bot ye kenuksa jong Jisu ken baro ningi ngilong Kristan kamurayu the follower of Jesus Christ kinong bot jong Jesus Christ la dengi pa shi gospel kat kumlokas kalong ba saud khat ka ba khan reu kong kumni te ula let rung kumbo ju le hakasngi sabaton hasanagog ban la yeng chat ban pule la aite ya u ya kitab u isya no yutulpa badla plate ya kataka kitab hang ni Lukas gospel kat kum Lukas kalong besau de khot ka bakan re ko ba u Jisu kumbo ju le u let ja synagogue man lakas ngi sabaton nganud ong na marang ni ko kumbo ju le habang kumbo ju le kumot kano bangi ju le man kisngi la pikili nga pastor pichai le yung ong kumbo ju le nga ki nga don personal devotion hading kata nga ya batch kam kijam nga one pai nanta nga pensepi kisngi kata de ke bang ju le tap ki ong pa nga pichai le yu par pastor kisngi sajan ni kisngi sabaton ka bangi ong nga ong ki man la ka por ngi ki ni pengkret nam tak skis beton kendai bijila sedang jingeseng nam ta hado ban med ya be ke sub school jingeseng baar ban nang ta hado ke jingeseng jing ay kum ta ter kata ade ke bang ngaju le man lak sebeton tang ni yo i bo jis kumbo jule u le jingeseng hakasni sabeton mod go jisu si tenat bele jingeseng kong kumbo jule na ta kadora la da pi ban ngang yong idei kristan ni dei ban le jingeseng na mar jisu ru dei ubreu ba be jingeseng na tagadaw lada ngipin scam chu yi gade jingkren tungine pas gospel kat kum yonis kal nong ba khalai khot ba khatsan kong kumne na marngala ai ya karukom happy ba piru pinyo le kumta ngala le mga happy hangne Jesus Christ ong bangala ai ya pi ya kurukom ba pinyo le kum bangar ngale kumula do Jesus Christ u le jingeseng ngiru ngide ben be se ka jingeseng balai bagi le jingeseng pat Depat ban lek tang balik tang deb la ne ban lek tang nim sik ni tang ban deb kom de ban long ta pit le ban trang ga man sen bang nga kwa ban ni kendu yu nong pan ni ban nong se spa jongi
Ngakan mau perbangan ang lit pulis po nakar. Nga trang lano bangan lit pai siya ying. Nga baki kalendar nga state cancel. Na January, February, March, April, May, June, July, kum ter. Balei bang kamwa lano ka de ka por ngan lit no siya ying. Ola po December, ola de por lit siya ying. Kapno ka jingkmen. Namar balei ba yo ban lit no siya ying. Ola po ita ka por. Ola po ying ka jingkmen hado kata bamlaban batay mapi ba ju ba sa hostel fisyo thuai kum ka jing mot jonga kanu ka jingkmen habang yo ikalaban lit siya ying mani. Hak say po siya ying imay papa jong isan sinong la jong haka jogur komro la dangi trang yo Jesus Christ na do mesim ban ye kren baru belay on the piyo belay siya ying mani kap dap igaman sen jo pi da ka jingkmen ngan ai pi ka way nuksa jong way breu o pastor ko banga tip upang mapli baro daki benai jupep jingiseng upang shwa daki benai daki tayo daki snem uklam yo shu banwan jingiseng haka way singi ong ilok jong i may sing bahaya laming asiyeng mani bari ta ilok jong i ani papa pimpat klan te kum no ken ngan yalam yung medang baha ka bangayap haying maniban hajingkya. Baga kan mau sin kong bangay ito pastor uwan siying mani nga kan mau ka ba umnang banrong siying mani u yeng bat ki umat ki jaw ni kmat jing balay na mar ka jings yo kan jala slem bam yo man wan siying mani hag jo kum kanungun na pleng jo pila da pido ban leji sang shitayo kapis yo tli pim syo sok man sim mar balay ba pim yo ban leji siying ka jong blay lada pilong kumta ai ngu U Blei lada na pedeng jong pi ada por ka dei bele jing seng piok ban tia suk ka ying ai excuse ai daw kata ta ka yai kum we ka dei pi dei ban yai bet si ka jing seng kamat ka basau ban yo ai jingikai ki khon le nei ki khna ngakan mau por banganang rit imei imdon por ibun kam ban pendap penbiang ki jin kam ki jongi ban le sila ban ongru ban hikai kum hikai ki we ki noi kai kim nang but imay siya ni siya bayang nga jingseng iay nga jingat siya ang kikon let jingseng kilit jingseng nga let jingseng balay ala po jingseng to po na say ba imay siya pinbori nga Henry on nga let pat si jingseng nga yo ya jinghikai kakitin jong blay kakitab u Deuteronomy kalnong bandreo do kar ba nyo do siya po kong gumni but men yay hikai ya laki kon but men kran siya pang jongki haba mi shong haying haba mi ya lynti haba mi tiaru bad haba mi kiru bebente yiki kum kadak kiti jong me bakin yo long ki jingte silang mat ai kmat joki ba men tho yiki ha ki shaukat ki jingkhang ke ying jong me bar ki krdop jong me kan ja pe on do try ba U Blei jong me ula yalam walam ye me si kata kari ba los mai yik pa jong me hang ni kong ba bin de ban hikai yiki khon ki jong pi shaphang jong kini ke kita gini kena yikin jong Blei hukum jong bon na pedeng jong i jimla ban hikai ki family jong i la nengim nang ban hikai ki khon la ne nga yu para jonga kum ma hikai ki we nagtakda on the pila yalam si ka jingiseng pi pai ki si ka jingiseng knarit jingiseng samla ki yo ye ka jing hikai ken nagtakda ngi dot kam malech ki ying jong Blei marketing jong Blei kong ha ki proverb kal nong ba ar po ar de khot ban re kong no to hikai ye ki khna ha kalanti ba uday ban le te hado bon derang ba unam kenria no ne kita hado ulam temen unam kenria ne kita lenti ba pila yalam proverb ar po ar nreu kanungun na pi kirang ba basngap ka di kapor pilong ko mapilong menta de ko way ne kadaw ba pila jingseng don way bro nga it's useless kanong kamdon jingmot ban le jing mene mkemau hire kat no teli gitu sermon la ya lapro mkemau la amdon jingmot ngong i kadon jingmot sibon nga ay nuksa inga sumudur ngong pidon jing ong hanya don ngong pi kan mau kan no teli ki mau blok pi bo apor pitay ki ying ong siya pila kan mau ngong Henry baro gitu ki mau blok pat uway po uway don jingmot maru pentay ye ka ying ka jong pi upen scam ye ka nong rim jo ka ying jong pi mau blok mau ria baro gitu uway po uway udon jingmot upen scam ye ka long ying ye ka ying ka jong pi ha ka jogur kom ngiro abang ila jingseng ha ngim laban kan mau ye baro ki sermon ka bang ila yos ngiu ngim laban kan mau ye baro ki jingwai bang ila ruai Henry ka way ka balet kina ka scam ye ka jingait ki jong iken kemat kepesan ban yos nyo yektin ke jong Blei ha ka juk jongi menta tang bandon worship ngim don por kanungun na pi ai ngu U Blei badai lyngba YouTube channel don be yo i ngam kwa pin rakti ngam yo i re piru Henry kanungun na pedeng jong pi basdang manlaksngi
yik jingdwai marway personal devotion kabaar kanungun na pi bagi dwai lang bat ki yeng kesem jong pi man la kasngi at least you sen arsen ngi por besdang ngi ai ngo U Blei men wet pada to pi sai dwai kabasiu si kalong don ki yeng la se don na pedeng jong pi ba pet je ka por da kisnem pi klab ye dwai lang bat ki yeng ki bat ki kon ki bat si family jong pi hang ni gong balai bing don kam le ke yeng jong Blei ka mat basan ban yo snyo yik tin jong Blei ngim don por ban duai ban pule yik tin jong Blei yeng le si san minute bagi don por hen on ngi let pat shaka yeng mane ni yo snyo yik tin jong Blei ban on ngi yo snyo lang ba pastor ba yalap ti men san girang ba balang kisamla kilong kami long pa pisa yo snyo ka kata bar kepensan yangi kejingi dai jong ipat U Blei Kasiti Paul siki ar Timothy kalong balai de khorek bakhan riu kajing tho baro kalong bala persat men sem do Blei bar ka ba mentoy ka jinghikai ka jingsneng ka bar ka jimlen hok on the lech ka jing mening yos new iktin do Blei teng ngila bakla ka ai jinghikai ngi teng ngila bakla ban ya lynti ka pen be ngi teng ni syo bak ngila le bhai ke ba henry ngi le ka bam dei bar ka hikai ngi bangin ya ha kita ben le ngi ban ya ji ka lynti ki chong o na ka daw ngi don kam ban lech ki yeng jong Blei ban yo snyo yektin jong Matthias kalong ba ar psaw de khot basaw teu jisu le tho ba long ki to su mar bu no ru unam shukori pi ar petros lai khat nyo gong na mar kata mam pi ko ge haba e haba pila tip na pai ki ni ke ro to da su mar yo ba la rong no lem ye pi na ka jingiaid kama yo pi ki lynti ki bamman hang ni tin jong Blei kong ba balai bangin la hab lech ke yeng jong Blei hakoi ke liang kong habangin le jisu ong to pet ba yo no do kama por ba u jisu dan holum olem kisenran ki wan chu gyong ye thoi kan rat ke kita gidak shwa ke jingwan jong me jisu ong pet yo no unam shukor ipi bon na pedeng jongi menta ngila sha shukor dan kam le jing seng dan yeng biang hi ngadwai jing de ngau Blei la biang dan pedeng jopi le jing seng chakran benman le jing seng ki nong lam ki long bias ki pet chiliang le jing seng le ran bangalong breu bapot ka breu bapop na ka daw hang ni tin jong Blei kong yo le se pla sakma hen da le ki yeng jong Blei ka penya chan ye pi bat Blei ka penwan pai ye pi si ka yeng jong bar kham jan U Khrist ken wat cha skor ben ong gi breu pi mden kam ben le ki yeng jong Blei men ne kan mau kong tu ye be si ka jing seng lang de khot ga bakhado ga mat ga bakhado kat badang yo ye kalat kat badang yo ye kalat kan nungun na pi bakan mau for COVID-19 ngam la klet chu shirta ga jing im jonga tat ga jing yap jonga le se ngakan mau ba ngidang ye seng lang ngidang ye wai dang ai ga jipin na le sim te yo ta ban sim ye ga jing seng Henry Clem poi prakhat khangdam poi ga jipin na ba ngi de ban khang ye yeng mani shte yo arte yo benai kisnem kam nungun na pipa miss ba to por ba pim yo ikalat ban lech ke yeng jong Blei ne kam nungun na pipa kamen ba yo tias ngi ye yeng hang ni ktin ge jong Blei ko ong yingi how mos kalong ba pra ga khot ga ba khat wei ko ngum ni hakmi kisni ki wan ong utrai U Blei bangan pai ga jikerdo akari om mi ga jikerdo pu lemne ga jingsliang kum henry ye ka jong kaban yosnyo ye ktin jong Blei hakoi ki liang labnong ni ktin jong Blei kong ba kan sedon ga por jong jikerdo om mi ga jikerdo ya ka bam ka di henry ye ktin ga jong Blei kan mau to ga por ga don ga jikerdo ho ani yo online worship henry kam day kum wan ka yeng jong Blei kadang ni kecik siot li balanong yo ikalat ban wan biang ka yeng ka jong Blei dan pleng jo pitu ko por pe pimis ban ba pimyo ikalat ban lech ka yeng jong Blei lyngba COVID-19 don way U breu ha ka balang jongi yung pastor mun swakat bangan lech ong wan ka yeng jong Blei ipen ka do not henry ka to ko por wan COVID tang shoot COVID uwan banoni pastor ngakendit pleng kan sepoi ka por bakum gini si kam shushu bakata ka por nga kwah ban lech ka yeng miningam yo shoot at ka daw minta ka pingkedit nga bad hadong taw breu wan pai si ki yeng ki jong Blei kanung na pi mata bala wan pai si bala siyo tanat ban be si ki yeng mani ka kten jong Blei ha Matthias ar psaw nong de khot ka ba nyo bad hado ba pra kong gumni
Aduk berkendai. Kong ni, na baka kenjaban reu kan yang yelek kenjaban reu ke himai kima. Kilong ke nem sneu bar ke jingyap tem. Ke jingkinyo jumai ke bebon ke jaka. Henry kini baro gelong tang jing sedang jing jar. Kin aino onda kumta kin aino epi. Hak shitam bar kin penyap no epi. Pinlong ke balasyon. Daki kenjaban reu baro tang nagai awe. Nem tau Khrist. Nem tau jonga ke nikitin jong blek ong. Kan sepoi ke por kog perlok. Ngin syap penyap, ngin syap penshitam. Ni kwah benlej ke yang job dan kiri ki bakwa benlej syakri ku bangaba pikim yo ye kelar ki syap penjap ki syap penstem wada keri jong iro sikiwe ki riro kim yo ban syakri lai loj ku mangaba ping lej ki bapili ki lej ke yang mani kiting henry ni par ni shim excuse ni shim I dau ting slap yo ban I dau le berslap ngam yo lej jingeseng dan samla le bam dan sapti bam lej jingeseng ki jo ko ki perlok wat ai dau banom be sikaching sing kiting ke jong blei ko ong yingi bangi day panipe sikaching sing lang kat bagapor kadang ai lat ingi ko maong emos ngim day ban ai dau shwa bangan pinkon nga kwa ban kali pi ki jingkali balei ba pisange balei jingasing let's see don't playing jo people snap gani gasngi bala slam ki por kram le jingasing shu jingkali kalong balei hato naga dau ba pisak kren ben hagiwei Pilih jika yang meniki orang pi okum gate kawan kum taung ta ter ne hato bi pisah sit kala hau perlok ba pisah nia lene bakinog ilam bikren ben ye pi balai pisenge balai jing seng hato de ba pilih ran ki kam ke ba pilih le shadin kam lei ba shka jing seng hoi ki kerla bikren ben pi na maru soitan kwah ikan ni te ban pep ye pi na jing seng lang Ulaban pelun syak penkran benye pi ulaban pelong ki perlok bepi berset kelai pi kilaban long ki nong yelam ki bekran benye pi kilaban leran ki pop jong pi bersedin henry soitan ko aye kata bepin pep ya ki cingeseng henry ki porong try la biang aye nga ki bor ba menta kasngi na nish kemat ngan ye bench ki cingeseng lang amen ngakwa bepin ye bench ki cingeseng kam le pidan ka no ka balang bench ki cingeseng kalau ngebedan kam haduk kata-kata kadekot ke bakado ke gospel kat kumar kos kelong baar dekot ke bakadnyo kong gumni te habau jisu la yosnyo la ong haki ki bakhya kim nun kam yuno pun khya henry ki bapangken ngam sem la wan khot yo bahok henry ki bapop bakin kelak ke bemon kan mau bne on pi kristan kemud ayu kinong bot Jesus Christ ngakan mau por banga chising ngan le jingaseng don way perlok jong ong ke le jingaseng meme bahok to por ngasiu le ran ngam nang menjubab ngasiu le ran kela henry mentapat ngasiu tho banga le jingaseng om banga hok henry nga deu breu badap sibon jing telot jing dunana ta kadaw ngan le ban yo bor bo bleun ai boringa bo men se mo ko ai yang ngau ni lam ni nga gino gelinti banga de benya gino gelinti bangam de benya la donna pedeng jong pi ki bala jaslem na ka ying jong blei ai begini kubor kam de ka basujiar kat pi osnyu henry ong atrai hoi la slem ngala ja na ka ying jong me henry menta nga kwa wan pai shi ka ying jong me nga duai bo blei ban kurkhui pi gini kubor ka pi osnyu hakani ka sngi ni hakani ka janmet ni ka step ni ka steng sngi pi snap ka ko por ngam tip henry U Blei kwa pi snap igani kubor shwa bangan pun ngakwa ban ong tangi ko we lada pio i nga la shai le sngi nga tlot ik jingaseng ai men sem nga ngam la ban le pi ban push pi henry to pidiang lang ba ni kubor bagade jingkmu jong blei ba pin snap i kubor what pet you know what I daw ik aka be ik jingaseng pet tang show Chris but U Blei unskerkhui pi to ai U Blei jingso unyai kerku nam ta gini kubor ka bangilios nyo hakani kapor bar nga ladon kino ki subjek ka bapiko ban yos nyo pila ban yai teng comments jong pi but le singila ban yasami ki hakoi kapor to ai U Blei jingso un kerku nam ta ka burom ka jong u amen